Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization Hito West Jantia Hills hapo kejing lam u Presiden usam lapan biang rembai ha kejing dan lang u General Secretary kaseng kemi uba Wan Bun and Dekar kila hiar jurib ya ke Civil Hospital Yalong bad ya ke Namdong PHC ha keni kejing jurib lalap badon shibun kejing duna kamtam kejing bamdon ki nongtrei ya ki kor naduk ki x-ray ke scanning ke ultrasound bad ki wei de habayakran bad u DMHO ka West Jantia Hills District u Dr. Ajar ulaong bah ka jela Meghalaya dang duna bah ki samla ki bapa sa ka jing puli laboratory technician bad kani kala penlong ki jaka ai jing sumar bandeko ha ka jing trekam bad bunsin ha badon kam banle ki test ba bunjaj la ha banle chabar ha ka jing jurib jong kaseng ya ka Namdong PHC lalap badan tang iwei Dr. Ayush bad henriungut kinos bad ka bapenlungo e kaseng kalong baya kani ka PHC shen on sapen kentiu kerdan no sya ka CHC hapdeng shibun ki jing duna kani kalaban long tang ka jing penbiet election namar balajan ka samoy election laong ki dukot kaseng hito kalaban rap baka sorkar kala di ban shim ya kasin jam ke ban penjana ya ki jaka ai jing sumar kenang beki ba ki bam kot bor kin om hab let ki hospital riu shimet nrei kin yo ka jing rap na ki hospital sorkar tagasni lawan ban le jurip ya ka deka PSC ke badan hang ni song Namdong nomor ba nagapor hing yo ki jing komplain ni ki ba dan bon ki jing duna den bingi lahir mata gesni sine ngen le iri ki jong ki kamat bat nge sekiro ba ki don shisha ki jiduna bat kelong ke jing yu ba bat khamtam ha bingi la tip ba ka don ke jing thmu no menteri sarkar ban upgrade ye gene ka PHC sa CIC tingin ni la ka seng ha bingi pej ye ke jing trekam jong gene ka PHC mata kami hap setia tang ke ban PHC ru namar ba naduk ki nong trei haduk ki dawai bat ki jon kam ku ta ter kilong ki ba 4 yaham bat kalong sya ke ba i pangnut ban pen sikini ki than ba ki ba khmi ban yo jingkot yang bagani ka jaka sumar hang ne te ni ne kaleng ka seng hi ngin sa dang yai bodin bat ngisa ye kenduk ru ye ki ba dei khmi ye ko ki khya ban tip seki bat ban wat kilat kelenti bat dawaru neki ban penbiang ye ki jika sumar khamtam ki badon seki thai nong kendong ki ba bonsen hi ki besenia haga hagine ki jaka sumar kum kine te ni khmi lenti ba kene ke jingwan jong hang ne khnang ke jingwan jong hang ne mata kesni kan long ka bengi isyai de jong khman ba khnang bengin la ban wat kilat kelinti kumno ban penbiang bat ban yarap ikibriu ki badon ke than kum sibenta jong kajing jurip jong kaseng jong inado menin kesni ila hiar jurip ya ka civil hospital ke badon heti hapo stong Yalong civil hospital Jawai ila lap hintu hatur ki don sibun ki jiduna nadu ki dawai dasin ki nong trei bat ki wei ki jing duna ti hadin bingin ayi kendo yo lat ban yekren bat medical officer bat in charge jongga Jawai Civil Hospital ila pesngeu hangi ye ki jing jongga Thig Hospital bat rangi labru ngi syamru ba ka jing hi po gi jaka anjing sumar jong sarkar omri tang hakini ki West Jantia Hills ila lab ngi sakhi ba hakeleng gi jaka jongga thain khasi jantia ki keba ka jingduna keba jing keba gongsan ngilap ngisem kat kum jing batai jong ki lor ka jing ikendo jongi menin negleng keseng batu DHMO ngilayok ruban yekren sepang ka MCH bat ngila buru ke jing kerpat Ahmad jong u pasnya bahaban ya wat kilat kilenti ban penkloy ban pleno ikatega MCH ke badon ha Civil Hospital Juai Barim namar kum bagai jing pet jongi i gila ki building hi kala ada complete sekawai ru ngila ye keren batu ngila ong ba ngepos ngilap
kumha civil hospital yelong bunsin na bingilet juri pangtung ibo don kibru kiba pun khon kiba pang bistom hap kiba pli ban thia cha kiletik sengken cho koridor jong hospital bat kanung kejing sangsot bat kejing khap ngak ketika civil hospital nomor ba habingi peji nagi sengi kejing wan shim dawai kibri hang tu kalalong kepala khap ngak bat kuntangi buru kejing kerpat ba dia ke sorkar bukan kecekap bukan upgrade ya kini ke ba kumi kini ke PHC keladai shua ban lat wan lenti ban play ya kum kita ke hospital mai keren kenang ba kan omlong syuk ke jingkap ngiak ya ke civil hospital ya long